megalayapost.news. Third Professor Barista Pakem Memorial Sports Meet Arjarapsan ni Kelampung Ilekai Sports Bashisingi ya kebala pelong deka KSU RIS USTM Unit Mentagasngi Haskul Ba University of Science and Technology Meghalaya. Kelalong keba isang kun bad kebala awan bensim talut de barok kisamla puli kasi kiba puli haris bad USTM. Hagte kesngi baka KSU RIS USTM Unit kila pelong ya ketika sports meet hapring kisamla kasi. Kila don degi hajar ngut kisamla kasi kiba puli hapo ketika skul ba kilawan bensim menta hagijing lekai. Kiba kentup ya kejing kop tan telai mare maupun futsal lembat shibon kiba ipat kijajing lekai. Ketika sports meet bashisingi jangka KSU RIS USTM Unit kadai kebala sedang ngadu keport kendai berjim step ya keba lalaj ban pli perdau du samla Johnny Nongrum Sports and Cultural Secretary ka KSU North Khasi Hills District balapan kot keport sau berji jenmit ya keba lapan hak perda dau Shelkit Bok Harbani bade Assistant Education Secretary ka KSU Sengkmi kum Kongsan badu samla Ferdinand Kharkamni President ka KSU North Khasi Hills District Unit kum sumbut Kongsan. Betul. Agar padi sama one kid ball. Pinang yo ban pentelun ya kai ke belas sedang na kisnem ke balai hadu kade klemat ke pemerintah ba klem dak klet ru ya ke jingdon jong kade ka unit hang ne po school ba Kabladon menta om tunai kan rustem ngadap dan cingmen ban yang hang kumu presiden jong ka district ka jongi ban ngaso kemendru ba ngayui ya ki samla pule ka ba ngaso ban phai pat ya ka ba ngim chua house nem aja ka khandai ho banai September yo ban penbi yang ne ka wi ka snat trekam ka ba ki khun sam khna samla pule khasi ki jongi ki don na kumba lai pho na sopo gut ai Henry haba ngayo jingtip menta kila ajan syaka jingdap kumbashi ajar Parngai scam ki samla pule ki berkam ya jinang jistat lemba ki department ki bangila ban yo hangne kin sawan hiar khamshene bat gajing so shingain hi kalong ba kini ki samla khasi ki jungi samla pule ki jungi ki don ini snat traikam ibala ban yarap nakapor tengah so nanap sim than ya kapor nama kadai ka jingi kendu alang ka jongpi Hendrai ngaso ban suai we tinsneng giba ngidon kam hani kipor kumka district pat kumju hui KSU borokawe ngimi na unit ki prepare ngira ya kalama jok KSU iyeng ban persya ya kejinge jongka imlang kasalang jongka jaimen reu kejiya ki jongi ya kenalain permit Kiong Gibril bangi protes Henry M idon kami tekian baniada ka jaim Gibril jogi iya ki namta ka railway Gibril giong hoit kadika protes Henry kadika survival namta ka jaim Gibril jogi ban ngaso menta kadika thamaba ka bangi idon kam ya ka ei ka bangin hap perkhat ba
Nomor kani ka pressing jong udrox hapdeng gini ki brothers but sister ki jongi ngaso kal along ke ege ka ba ima hadu kata-kata don kiba ngop lemba ka jinglong curiosity jongki don kiba ngop ha ka peer pressure ka jongki don kiba ngop tang namata ka jiksuk tenat lan ka fun hari nga bu jingkeli ka ege kata ka jiksuk tenat lan ka ege kata ka fun haba ngikta ayune ujat kensha busneu namar ngani tu ya pi lada pidon kumne lang pidon la ka jong tim benamla ba umar we wala mele ke ba phatam lane ban thep gol lane ban jok ke no ka tim henre lada ki dei shisha kita ki perlok ki pasisha ki don kam ban uplift yano ha ka jingpha umde ha ka jingsniu bat skawai ban kam e kalong habagidon ya kata ka jingnang jing start kum ki samla pule ma phi bat manga ngimde ban i ben pat ya kini ki pelangop kade ka kamram jongi bangini rap ya ki kade ka kamram ka jongi ban educate you kade ka kamram jongi ru ban pelaj you da kini ki kendri kabate tangini kinten nga kitbok kiryang ya nika unit USTM bat res ba kidang tray kambashu bat kum ka district bat kum sekmi hi kidang don bat phi na ko por ai bakani jilakai hoi kade tang shiski ringi sei haus number 1 kisadan kum ba hajar la hajar san hajar ki kena samla khasi ki jongi bat klem da klet ru ka medical ke apli menta ki don ki samla khasi ngi saya dok kenduk lang kala belong shiski lan art ski lai sing ini don lang bat phi banai ketika mon ketika diam punya don kejing teli pedeng para mapi ki bedon akani ke skol ba api puli akani kajaka ka pamenta bat kum juru nga ngech kham ba ka KSU USTM unit hi ka penlong ya kani ka sports meet akani ka por ban kenmau tumpang ya uwei uakhya jong ka jat benreu ka jongi ya ka bola no asnyang sha ka jat benreu khasi hi bro ka wei bat na kata kadau kila penlong ya kani ka sports meet ha kerteng ka jongu bat ngas ngau ba kani ka jing penlong ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan mau yangi ya usnyang uben hei ya ka ba uni uakhya jong ka jat benreu ulono senyang sa ka jat benreu ka jongi bat kumjuru ban ai men si mingi ki samla khamta mi ki samla puli ki badan hakani ka school ba kumba kinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat nanti khamtam ya ka ki riu sampang ni ki riu crowd jo gajat riu lalam nanti ban ngej kham mana preng jo phi ki baryeng hakani ka por menta pinsa longlang lani pinsala ban no senyang kum kini riu crowd ki jongi kila no senyang sekajat riu kumba wei na ki jat riu ki jongi kata professor pakem ulah no senyang sekajat riu khasi bat ngej kham ru ba ka jingi don lang jong phi kani ka por ban pinyuan ban simbenta ya kani ka sports meet kani kasni hi baro chisni kolong ban pen thanda khndiat ya ka jabi hadien ba kum ki samla ngi don sibun ki jing ngi haban tracy tom ha bidai kijing puli teng ngi snow jenjar ngi snow dukha men sim ngarung ala dei samla puli ba snow tho ba kumno kalong ha por ba ngi dang puli ban re kani kijing jing lumnang ga jong phi kani ka por ban ya lekai katu kani teli kijing lekai kalong man pen fresh mar ko ba ong da tin pareng pen fresh pa de ga jabing kenang ba nginang la ban yai beteng jing show kijing puli ga jongi nakaliang ka jonga hi ka ega banga ko abanong kalong ba tonang tre sitom ha ke ega ba phile la kalong ha sap ka phong ba pidan gi jing la kai ba fer lani hi ka jing puli ga jong phi nang ba pin poi sakata ka thong ga ba pidan pan nge scam hi bro ubri udan la ka jong ka thong ndrei ka ega bangi de ban le kalong bang hap man tre sitom man poi ka thong idan la ka jong ka jing la ka jong jing sam phang ka ba ublei ulabo kaba ublei ulo benta lan ye ublei ula ai la jong kasap hawei nei ai beng haban le kumong ka dei tang jing tresi tom man poi sa kathong kumong wei uri khrau la dang yimla ban her haban mare la dang yimla ban mare ya la dang yimla ban ya nyin par nei ai beng di ban le ngin khi ban ngin ksar ban poi sa kathong ka bang ni dan hi ti
sakawi pat kapang kwa panong kalong ba kuma pila yelum lang hakani kapor hakani ka jaka ka mentang nget phedon la ka jong kathan le si ula bande ubana bhai don na pdeng jopi ki badai na bhai don na pdeng jopi ki badai na west kas hills don na pdeng jopi ki badai na chante hills ba kum ta ter ni phedon ka jinge teli phele akailang pramapi maranget ba ana pilami na kani ka school ba ru pinra ay kata ka jinge teli mari kata ka jinge ka ba hapleng dikon khasi kharahi ba ko kum ngiong kinra mukna ru bhai war maram lingam ngidehi pat khasi bayar ti kai ka banga ko aban ong kalong ba nange pila pini ka jingi teli to ai ba ka jingi teli ka jingi ye para mengi kan pinra pat selection ong githau sela kadong ka snong ba pi pisa ibe but nga kitbok kitwang ba pinang dan apdeng gamet ka bokot ka bakhya pinang la ban pendai bi jing puli ki jong pi bat pin la ban kot ka thong ko mga ong tingam dan sibun ki kentien ko ba i President Jong Kanot Kasel District hi laong ba kani kadi jing kendo lang jong pi ni nga ni chuan ha kani ka por ban sakhi kata ka jing ya kani ka sports meet ka jong pi ban dap da ka jing snow kumen ban i ma pi don kumne bat kumbala ai kumbala keran da i president ba haki wei pat kisna min sana i nang khambon chu ki samla khasi ki ban wan chakani ka school puli bat kum joru ba pinang ela ban lum lang kumne ha kisna ki banang bon ha kisna ki banang wan te sajisian ki bok ke ruang ba pinang dan kemet ka bakot ka bakya blesi bon shajar ngu ublein ku kulangi Meghalaya Post.news